Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kejingkla no jong usamla hebor mi lalu arpu hunyos nem karata basong basa hamauyong bad usamla rahu cetri arpu saus nem karata basong basa hademeo haga hendreo terik ujileo arajar arpu lai hadin kejingam jelop jongki hagawa brahmaputra kat bakidang yele jingi haga tekawa along ka e kejingjia ka bas ngosi ktang ka yeng ka sem pat ki parlok parajor jongki niki arngot ki samla kuman syupen ken mau hebor mi bad rahul rengkat ki saungut ki parlok jongki kilalet kaisha asam haga santrik ujileo arajar arpula bad ka step jong ka hendreo terik kita ki hendreo ngot kilalet kais ka we ka jaka ya ka bala tip kum ka pani khaiti ka badan hajan ka wa brahmaputra ban yalet jingi shi parlok hendrei haga te ka por rahul ulang ngam jelop bad nakaliang hebor mi ulalek ban yarap jala ujong parlok bad haga te ka por kita ki arngut kilang ngam jelop bad klat no nakani ka slap perthe ya kamet jong hebor mi lalu layok ban pendep no ya ke jingle nyam le rukom minta ka sngi ka pratrik ujleo haulum jingtep jong ka balang Pentecostal Church of God. Kibiwan snowlam ya kemet ke jong hebor pada ke yeng kesem ke jong o ke kwa ban pon ke moi fi bangi baro ki badon nak ni ke jaka yin salek pada ke jinglet ke jongi ke dela ke jong ka sngi ke butrai labo engi pat nga kwa ban kli bat ban bo ke ni ke jing kli preng jongi ke ni ke po shano ke jing pelet shano ke jing pelet ke jong fi ya ke por onda philalek nang nei pin pelet namar ke tien choble ke ong ba ke jinglong trash nong jongi ke lo habeneng lada pi peladang ipek ia ka jinglong trash nong hane apertai nyemla ban shulong trash nong la kalong trash nong klem de yo ya ki ai dia se sho ban rong ka ta shnong sho ban long trash nong ka no ka shnong ni ha pan yo aswa ya ki jing tho ni ha pan la priang swa da ka shnong ha pan le churang ba shnong ha pan penrong kerteng yel dia ka shnong bat phila ju perkhat on da phila le dang ne shano pin pelot ika jaga jongpe mong yelai osngau ha ka ri ka si ba e jongi namar bandrung shabaneng ro lada kidam ki kendan anya kendau hagani ka perthai bangiha bandale shibon ki formalities banlong trash nong gano jaga bandrung shabaneng ro kam dai ka basot bad bandrung shabaneng yaktian to play ka wang kumni bad dai time ki break ba don ka jingi dai ka ba em panu play Jisu mirayana habangagelon Berteng jomir Berteng kabar